Ka Khasi Student Unions jong ka South West Khasi Hills District mynta ka sngi ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang ïathir jingmut ïa ki jingeh jong ki samla ïalehkai bad kumjuh ruh ka jingpynkup burom ïa ki khyndai ngut ki samla kiba la ïoh ïa ka takma ha ki jait jingïalehkai bapher bapher ba la wanrah ruh ïa ka nam ka burom. Ha kane ka sngi kiba la shah pynkup burom ki don khyndai ngut ki samla ba kynthup ïa kiba la ïoh takma ha ka North East Olympic Games, ha ka Indian Open Wako International Kickboxing Tournament, ka cycling, ka athletic bad kiwei de. Kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki long naduh u Bah Forward Man Nongrum, President jong ka KSU South West Khasi Hills District, Bah J Skhem Nongsiej, General Secretary KSU South West Khasi Hills District, Bah JF Ïawpniaw, Vice President ka FKJGP South West Khasi Hills District, Bah Poldip Tongwah, President ka KSU Mawkyrwat Circle lem bad ki dkhot jong ki artylli ki seng bhalang, ki samla kiba la ïoh pdiang ïa ka jingshah pynkup burom bad kumjuh ruh ki kmie ki kpa jong ki. Ïa ka jingïalang la pynlong hapoh ka Women's Hostel jong ka Sap Syiem College, Mawkyrwat. Ta ngi kumne ba ki sdang ban mih kine ki samla kiba la trap ban ïashem bynta ki jait sport ba bun jait. Te nga i ba kawei ka jingeh na ka ïing ka sem khamtam na nga ba duk. Te ki khun ki donkam ban titi ki tiar kiba da ki phew phew hajar. Te shem shitom tang ban thied ïa ki tiar. Te nangta sa ka bai leit ban wan. Kata ruh la pyrshang hi ban ïa wad ïarap na wei sha wei na wei sha wei. Hynrei don bym ïoh. Khyndiat ruh ba ïoh. Te kata ka dang pynlong ka jingeh ha ka ba pynshlur ïa wat ïa ki khun ba jingïashem bynta. Te kata kawei. Te kawei pat nga mut ban shu buh jingmut kumne. Wat la bad kata ngam pat sngewthuh. Mynta nga ong ba lada ka long kaba lah, ngin pyrshang na pdeng jong phi ki seng bhalang, ki KSU bad kiwei kiwei. Te ngin pyrshang ban ïatreilang ban ïa mih ban tur sha ki nongmihkhmat jong ka sorkar. Ban tur sha ki nongmihkhmat jong ka sorkar namar kumba ka long mynta ka sorkar kam pat don idea ei ei ruh em ha ka liang jong ka sport. Khyndiat ma la tang ine football i la don kynja lah ban ong tang i backward ground. Kam pat dei wat ka adok ground. Te kine ki jait sport mynta ngi i ba ki mih bun jait. Wat ïa ka cricket kaba la sdang butim ïa ka football, ïa kane ruh ka sorkar kam pat da don idea, kam pat don jingpyrkhat ei ei. Te sa ïa kine ki jingpyrshang jong kine ki khun samla jong ngi mynta ka sorkar kam tip ba phi dei kiba im ne phi dei kiba ïap. Te nga mut ban ong kumta ba nangne lehse ka ri jong ngi, ka constituency jong ngi, ka district jong ngi kan sei ïa ki khun samla kiba bit kiba biang ban ïa paw pyrthei kumba long lep kiwei. Te to ngin ïa pyrshang mynta ban ïa tur ha ki rangbah sorkar ba kin thaw ïa ki skim jingïarap na ka bynta ki sport kumba long lem kiwei ki district, kiwei ki state, kiwei ki ri. Ngi kiwei ki ri, kiwei ki state tang shu la don ka por ka program jong ki jingïalehkai ki la pynkhie lypa. Bad ynda ki la wan phai ruh ki la wan ap lypa. Bad kita ki long ka jingshlur ïa ki khun samla kumba la pynpaw ne ba. Lehse mynta ha kylleng kylleng jong ka district ne ha bad sa baroh ba ngi shem bun ki jingeh. Kawei dei bad ki mar ngi ba ñiah cycle te ka nyngkong ngi shem jingeh ba bym pat biang ki cycle ba ngi jor bad kiwei pat ki cyclist kiba nabar. Nuksa ki national level ki nongïalehkai ki donkam ïa ki cycle ha ki dor kiba 3.5 lak shajrong, ha ka international pat 5 lak shajrong. Te ngi pat kiba na Meghalaya pat ngi pyndonkam tang ki cycle ong tang kiba 70 ne 10 hajar. Ha kata hi ba ngim lah ban kot bor bad kiwei pat ki state namar kiwei pat ki state ki pynbiang ki na ki government mo, ïa ki cycle lane ki ïing. Hynrei ka da peit ka government jong ngi pat kam lah pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki samla. U ar ban thied ïa ki tiar, mar ki tiar jong cycle mar ki long kiba rem bad kiba dei jong ki foreign. Ïakynduh jingeh bha namar da teng teng lada ka thut ka cycle ka mut ban thied ruh la 5000 mar hap. Ong hap pynlang, hap pynlang pisa shuwa, hap ïa shuwa. Ka long kaba jynjar. Ïa kine ki khun samla ym lah ban len. Namar ba ha kine ki por ki sngi ba la dep ngi nang ïa pyrkhat ba ngin sa leh ei ei, hynrei na ka liang ki samla ki la shim ïa kata bynta ban leh burom na bynta jong ki ïa kaei kaba ki la ïohi, ki la ïakynduh ïa ki, lehse ngam lah ban len. Ba ki khun samla ka jingïalam ka KSU ka long kawei ka seng ïa kaba ki khun samla kiba dang don ha ka sport ki la ïaid ïaid ryngkat ryngkat bad ki. Lehse ha kane ka sngi ruh ka long ka bynta kaba khraw na ka liang ka jong ngi ïa kaba ngi don kane ka program. Na bynta ka saw ka sien ïa kane ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh lang, ngi la ïoh ban ïa sngewthuh lang ba ha kane ka sngi ngi don ki khun samla ïa kaba ngin sa leh burom ha kane ka sngi. Te kiei kiba phi ki khun samla ïa kaba phi la ïoh ban ïashim bynta ha kiba bun ki sport. Hooid, ka sport ka long kaei kaei kaba myntoi ha ka jingim ka jong phi kaba phi lah ban wanrah ïa ka burom, la ka long ïa ka ïing ka sem, la ka long na bynta jong phi, la ka long ïa ka shnong ka thaw, la ka long ïa ka district. Hynrei ka long kaba eh pat de kumba uwei na ki khun samla uba la pynpaw ha kane ka por ba mynta ba ki tiar ki long kiba rem haduh katta katta, ngim lah ban ïakynjop. Hynrei ka sorkar ka jong ngi pat de ka don hapdeng ka jingïohthiah lyngngai. Ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngi jied ïa ki minister jong ki sport, hynrei haba ki khun samla kiba ki la leit ban leit appeal sha ki, ki don pynban ka kyntien ïa kaba ki pynnoh mynsiem. Te na ka liang jong ngi ki seng bhalang ngim lah ban ong ba ngi dei kita ki seng ban ai grant lane ban ai kino kino ki jingïarap na bynta ïa phi ki khun samla, hynrei nga ong kumne, kino kino ki jingeh ki jong phi kumba ka long ba haei phi leit, haei phi wan, phi donkam ban ïathuh lem khnang ba ngi ruh ngin ïa ïaid ryngkat ryngkat kumba u President ba Rangbah Forward Nongrem u la pynpaw. Hynrei kata kaba kongsan. Hynrei hooid shisha lada kano kano ka jingpan jingïarap na ki paidbah, hooid ka long ngim lah ban ai bun. Mo, 500, 1000 ngi lah ban ïa donation. Hynrei lada ka government kam lah ban ong ban peit ïa kane ka bynta kum sport, ka long ka jingduh kaba khraw ïa ki khun samla kiba don saw. Mini ong kane pyrkhat u kaei ka bynta kaba ngi donkam kaba leh ban weng ïa ba kum kine ki jingeh kiba kum ki samla don saw hapoh jong ka district, hapoh ka thaiñ ki jingkynduh na ka por sha ka por. Te ngam lah ban len ba hooid ha man ki thep ngi i ba ki samla ba ki hap ban, ki samla don saw ngi lah ban ong ba ki hap ban shu leit na uwei u briew, uwei u briew nangta ban pan jingïarap. Bad ki ju don kita ki thep ruh ba ki pan jingïarap na ngi kum ka seng. Ba ngi shuwa ban ong hangne ba kum ka seng hi ba hooid ngi don eh ka mynsiem, ki don ki thep ba ngi lah ban ïarap, ngi teng teng ka long ba ka jingdonkam ka long ba ki donkam ki phew hajar ba ki lah ban ong ngi lah ban ai eh tang 1000, 2000. Te ngi sngewthuh ïa kita ki jingeh jong phi ba ngi ruh ngi don kata kajuh ka mynsiem ba kumno ba ngin lah ban weng ïa ba kumta jingeh. Bad ha jingshisha lei lada ngi lah ban mut ngi kwah ba ngin ïarap ïa kaei kaba ki samla ki donkam na kata ban pynpaw ïa kata ka sap kaba phi don. Hynrei kaba sngewsih ka long ba, kaba sngewsih ka long ba ngi dei ka seng samla pule, hooid ngim pyrshang katba lah lada pan jingïarap, hynrei kawei ka bynta kaba kongsan kaba ngi donkam ka long ba ngi hap ban sngewthuh ïa ki jingeh jong phi mynta ka sngi, mynta ka kynti, khnang ba ngin ïa pyrkhat lang shano ngin rah ïa ba kum kita ki jingeh. Khnang ba ki samla napoh jong ka dong ka thaiñ, napoh ka district kin ïoh ban pynjanai, kin ïoh ban long, kumba long lem kiwei. Te ngi ïohsngew ki samla mynta la pynsngew ïa kita ki jingeh. Te ngi don kumne kiwei ki mih ba ngi lah ban kren, ngi lah ban kren laitluid. Ki rangbah ki kynmaw ki por. Te Namar shi ïa pynpaw lem shi ktien ktien. Ka liang jong nga nga sdang kane ka jingsngew ba hooid ngi la shah ïoh ïa ki shithi kiba shait wan na ki khun samla kiba la pynpaw ki jingeh ban leit shim bynta shabar jong ka jylla lane ba kumta ter ter. Namar ba na ka liang jong ka sports department jong ka sorkar kam don ei ei, kam leh ei ei. Ka mut ba ki hap ban pynlut bor met ban leit shata. Te ngi dang ïoh da kine ki khyndiat bnai ba la dep ngi dang ïoh kawei ka jingkyrpad kaba ki ong ban ïarap lem. Ba kata ka jingïaid lynti ka jong ki dang ba sdang dang ba kut ba ki leit shim bynta sha kiwei pat ki jylla ka poi sha ki 35, 40 hajar. Te ïa kata ki hap sei na ka pla, ki hap pan na ïing. Te kata ka dei ka jingeh kaba kum ki samla ngi ïakynduh. Haba ngi wan na ki longïing kiba duk, wat la ngi shah jied ma kane ngim don ka pisa ba ngin hap ban leit shata, ngi hap ban pep. Kaba mut ba ngi hap ban pynduh noh ïa ka sap kaba ngi don. Te hynrei man ka por ngi ïohi ba ki nongïalehkai ki jong ngi na ka dong ka thaiñ jong ngi na South West ki la paw ha. Te hynrei ka dei kata kawei ka bynta kaba pynduh jingkyrmen ïa ngi ka long ba na ka liang ki bor synshar kim don kata ka jingshimkhia. Ka long ban ai mynsiem lane ban ïa nongsynñiang lem, khamtam eh ïa kiba shah jied ban leit shabar, kiba wanrah ïa ka nam ka burom na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ka seng hi ngi pynpaw ba ngim lah ban leh ei ei, ngim lah ban ïarap, ngim lah, ngim don pisa ïa ki samla kiba ngi shu trei mon sngewbha, teng teng ngi sei ki na pla. Hynrei ka jingpynpaw ka jong phi pat ngi sngew ba ka lah ban long ka sei ka lynti kaba ngin ïakren, ngin ïaid ryngkat ryngkat, la ka long ba ngin hap ban ïatir jingkhang ïa ki bor ba dei peit ban ïarap lem ïa ngi namar ba ym tang ba ka wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka ri ka dong ka thaiñ ka jong ngi, hynrei ba ki mihkhmat ïa ka jylla, ka jylla hi kan ïoh ïa ka nam ka burom.